The Department of Tourism and Travel Management, Lady Keane College, Shillong is now open for admission. Join the 4 years Bachelor of Tourism and Travel Management professional program at Lady Keane College, Shillong and embark on a journey beyond borders. For more information, call the given number on the screen or visit the website www.ladykeencollege.edu.in. Ha ki babon teli ki jinge kren jong riupo khmat lane ki samla ijri lane ki kenhun baper hak ne ke jela baka jinge rumlang jong riurang ba ban penwan se ka jinge teli kalong basngau dei e bat ka basyong nia syongkun bat ba ki riurang ba ki yang ban long ka wei ka buik ka bor de hangta bo anla ban i ka jing teli jong ka jat ban reu lese kan de ka sin ka ban nengkong ba ki rang ba kor jong baro ki kor ki badan hari bhoi district kinwan hakajo ke jaka bantau ya kawi kenhon jong girang bakor ki badan hari bhoi district kaban kentup ye baro ki jatkor ki badan hakane ki district kaban nongru hakajo ke por bantau ya ka sanat trikam jong ka seng pedeng lane ka seng kemi jong girang bakor hari khisi jantia ya ka blatip kum ka senjuk girang bakor khasi jantia uba arar makado ubde wei na girang ba bojubat iki kam ki babon bantai ek imlang salang hathem ribhoi uba longteng ru UCEM barem ka KHDC uba menta ubat kumu advisor jong ribhoi dorbar haka jingi keren menta ka step ka arpo praterik ujemang arjar arpsau ula pentip haden ka jingi keren jong ki katto ka ne ki riurang ba na ki sengkur baper ribhoi district rengkat bat kinong ilam jong ka seng pedeng lane ka sengkmi kablatip kum ka senjuk ki rang bakor khasi jantia lai bor haki arngut ki rang ba ban longkum ki convener ban penlum penlang ya ki rang ba nong ilam jong baro ki kor ribhoi district ya uba ar makdo baru ba arbi sadam haka jingi penbej na kementa ketika kam kini kirang ba kila pentip baka jingi lang jong kirang ba kur ki ban kentup ya baro ki kur ki badan Hariboi district kan long haka laitrik bana jeliu arjar arpsau ha office trikam jong ka Ribhoi dorbar ka badan lang bat ka office jong ka RBDSA ka badan han nong thamai umsning haka por kharwi bejeman step uba arar makdo ketika jing pentip ulong baka mat ka hakman ka di bantau ya ka sanat trikam jong ka senjuk ki rang bakur khasi jantia ka ban long na ka banta ka jingtip ya ka longkur longjaj bat ka jingya te song ya ka jingya longkur ya longjaj kat kum karkom khain nadu ki por long shwa man shwa bat ban pen khlan ya ka ni karkom longkur longjaj hapo ka bri un nyong tram khublei fi gari bhoi bro oi kane ka long jing pentip ba habaro ki rang bakur ki jong ki kur baper jong ka bri nyong trap badan ki basyong ki basa kane ka Ribhoi district kandan ka jingya kendu lang jong ki rang bakur kinong yalam jong ka kur ki badan Ribhoi malaong bat kata ka jingalang kan long hakalai tarik ubnai Jun ha office ka Ribhoi dorbar kabadon halam bat ka office jong ka Ribhoi District Sport Association hanong tmai umsning ha kapor khadwei beje men step la kerpat ya baro ki ramba kur nong ilam kur bukin yawan sa ketika jingalang kamat ka kongsan men ya kren ha ketika jingalang kanlong bandon katanat trekam jong ka sengkmi central body ke ramba kur jong ka khasi bat jantia te kumta la kerpat jur ye phi ramba kur baro bapin sumhai kaban yawan sa ketika jingalang kane ka jingalang la khot lamba ka jingya sutu jumut lang bakikat to ka nang ki praramba jong ka nong yalam jong ka kur ka dong Ribhoi bat raju kapor ya ka jingya sutu jumut lang bat kinong yalam jong ka central body lane ka sengpreng ka senjuk ki rang bakur khasi bat jantia te ke kam kalong kaban lumban lang ki kur ki jan hakane ka district ke jongi kan bandan ka jingkum kabanlong kum ka tanat jong ka te ka semba lane ka sengpreng ka central body jong ka khasi jantia senjuk ki rang bakur jong ka khasi bat jantia dengan ong biang sa sisin maka por ka tarik kan long ha ka lai tarik ubnai Jun
Kajaka kan long ha office jong kari boy derbar kaba dan lang bat ka office jong kari boy district sport association hanong tumay umsning di kublish bun na kabanta jong pi baro pi parang bakur pi baburom pi mga iba arang kan say makdo bat iba arbistap kum kinong lum nong lang konbenar jong kanega jingalang kamat kabakong san kabangin niya kren kan long ban seng ya katanak trekam jong ka senjuk kirang bakur kasi bajentia banlum banlang ya kikur ki jong kun ka briu nyutra baro ha kaba ay ka jingya trelang bat ki an ki riti ki dustur ki baladan lupa bat kumju ki jingkala ki badan hakini kisi ko masumat mata ka desikon silro te kamat kabukangsan ka detan katahi ban pentikna ya ka longkur ko longjat bat ka longyeng ka longsem haka kabri ne nyutra tangkatahi ka ba dengkam ya kira te haju ko por nangte sakman lada ke parakur barok badan hakadong riboy pok district riboy ki menjur ngin sepentipat ya kata siya ke sengkmi bat ken sajid ya kinong kitkam kinong yalam kinong ka sengkur riboy gurakoy bat ka central bodigan sawan dan tas kami yak ban sanay pedbet pat patiko po